step ke basuk bat ke bakemen ya hilang barok ki baju pet bat ki baju kersan ya kan ka channel Good News TV jong ka jingeseng samla ki GP sinot sep ni ke bela ai kerteng wan ban mane bar ngi ai ngu blai ubala ai biang hangi ya kan kalat ya ke bangin yo ya ke ban puson ya ka ketin jumblai ha kan ka step ke bamta na ai ku blai kerpang ngilang barok ha ka kerteng ke batyang tam ka ju utrai bat unang penim ujongi uji sukres perlok bait nganget scam babonna pedeng ngijongi ngia kendu ia ka eriong haka jing im ka jongi ka eriong haka kam ka jam ka eriong haka song ka songman ka eriong berti khun kiti ka eriong berti kimi kikpa ka eriong haka pang ka sitom ka eriong haka yo ka kot ka eriong haka jing yadesh perlok bat kumta terter bat kini ki eriong ki bawan haka jing im ka jongi ngisngau bakin satalep ia ka jing im ka jongi bat ngisngau bangin sayap haka ne ka eriong Handre hakan ka step ngawan rak syapi ya ka kubor ka babha ka bagila ban syam na ka gospel ka ku umat hayos kolong ka bapra ka record ka baat pulai hadu ka baat punyau bar ngan pule tang ka record ka baat pesan ka baong to hab ti haba ki sunran jong u kilewan ha u kila kerseu ya u ki ya ong ko kunrat to pen im yangi ngin sayap bat kapang pedeng jong kan ka jinga slok hakan ka step ka mamta kalong to kan mau yu utrai ha pedeng ka riong to kan mau yu utrai ha pedeng ka riong Haswa jong kan ka jingja ujisu ula penkhia ya sibun ki bapang bastom ula be ya sibun ki mensim baman ula airu sibun ki jinghikai debat namar ba upaj ba ulong ubabun ujisu ula ino i upaj ba bat ujisu ula hukum ya ki sunran ban let sa siliang bat haba ujisu bat ki sunran ki lakiu ha kata kaling ban let sa siliang kat ba kidang syong ha kata kaling kensan lawan ke eriong ke bakrau kajing ki phalo ha kata kaduriau kelajan telep ia kata kaling berkarkum ka keting jublai kaya thu bah kata kapor ki senran ujisu kila shepting ia kata ka eriong ke bakrau bat laong ba ujisu ha kata kapor udang yo tia nambar ujisu balawan ha kadur jong ka jinglong breu ujisu ru umat ia kajing thaj ujisu umat ia kajing samthia bat ha kata kapor ukwa ban penjat thaj ia lade Handra ki senran jong u kila ku slai berkila septing si kadai ya kata ka eriong berkila rai ban kersiu ya ujisu namar kitip batang ujisu ubala ya ban yarap ya ki hak taka klip mat jong ka jingdu jingkermen bat haba ujisu lakhina kebatia ujisu lasneng ya kata ka eriong bakan long jai bat kata ka eriong kala ko ngu ya ujisu habangi pai Syaki senran ujisu kajing keli kami balai ki senran kilek ban khot ia ujisu balai ki septing bat balai ki artatin bahaba syua bakin kiu hakaling kini ki senran kila dep ia ban yoi ya sibun ki kamba ki ba ujisu ulale Handra kini ki senran pat kidang don ia kajing septing kidang artatin ba makiru kidon ia kata kabor halor jong ke eriong Kani ke eriong kebawan ban pen artatin ya kisenran kawan ban pen artatin pen septing bat pen kuslairu ia kajing im kajongi don sibun ki eriong kibawan ban pen septing ha kajing im kajongi handre ha kani ka step ka bamta ngakwa ban wanra syapi lai teli kijing kibawan kum ke eriong ha ki yin kisem kijongi kabaning kong kalong kajing duk kajing kerdu ke eriong jong kajing duk jong kajing kerdu kadai ka we ke eriong kabawan ban ling shop ya ki ying kesem ki jongi kumbakan ni ke eriong kawan ban pen septing bat ban pen kuslai ki senran kumjuru habawan kajing duk kajing kerdu ki ying kisem ki septing ki kuslai nak takalawe jong ki khun ki kiti Bun sen ki kisem ki pat ki pra tang namar ka jingduk kalaban palat ia kayin kesem ka jongki namar ka ni ka jingduk kalapen kut lap ya ki teng ukpa u ino ia laki kun kiti u ino ia la ka tengah ka jong u hababan ka jingduk bun sen ngi khnyum no ya ublai yo lese don ru na preng jongi ki ba perkhat bakini ki jing ki bawan hakiyeng kisem ki jongi dei namar bangim ko ngu ya ublai yo lese dei namar ba ublai ula isi yangi henre em Wat ki senran ujisu kila ya kenduk ya kata ka eriong dei namar baki ko ngu ya ujisu dei ujisu hi ubala pha ya ki bakin syong ha kata kaling namar ba ukwa ya ki bakin nang jan seu bat banang san ha ka jinget ka jongki ka jingduk kam dei namar bangim don ya kaspa handrai ka dei namar bangim don yu ublai ha ka jingim ka jongi Kani ka hika yangi bahabawan ka jingduk ka jingkerdu ngimdai ban kuslai ngimdai ban septing ngimdai ban artatin ba ujisu umjuyo i bat yo sngau yangi ujisu haka gospel kar ku umat hios kalong ka ba andreu ka dikot ka ba arhun reu uang tu kemi thu ya kisim beneng ba kimia bet lemne kimia ot lemne kimia lum hakithiar handrai pen ban ukpa jong pi ubah beneng upsa yaki pi te pimlong ki ba khamkor sibun yaki Kumjuru ujisu uhika yang iha kajing duai batang kajing bam ka bamala kasngi kala biang
yangi bangin em naka benta jong u. Kumtangi day ban sngau thu ba uji su don jengai nangi handrai udon hakaling bat gi udon haki yeng kisem ki jongi ru kumju. Barka benta ka baar kalong ka jingpang ka jingstom ka jingpang ka jingstom kadai ka we ke eriong ka bawan bat ki phalo ye ki yeng kisem ki jongi kane kadai ke eriong ka bajuan bat pen yakrat ka ba pen jengai no yangi bat ublei ngyo i ba ki jingpang ki jingstom ki babun jat kilanang mi kat banang yat kisni dang hakini kita yeu ki baladep ngaladon hapring ki jingpang ki jingstom baro sta yeu kani ki jingpang ka jingstom kalabat ia kamet ke jonga badai hangne hakaba mangaru ngalas dang bandu jingkermen namar ki kam ki babun ki bangahap ia ban pendep ndre habang akan mau ia kani ka jingjia ka aiman sim yang ba kani ka jingpang jingstom ru kadai ke riong ha ka jim ka jongi bat ke eriong kam jun Islam bat kum tanga don ke jingkermen bakani ke jingpang jistamru kan omne Islam ha ke jing ka jongi ladangi khot kerpat ya utrai hoi ke jingpang jistam ki bang ya kendu ngisngau bakin satelep no ya ke jing ka jongi ngisngau du jingkermen ya lade lek sing ngisngau bakata ke jingpang jistam ka babat yangi ka pendu thia du dem yangi kala pen kordit sat ya ke jing ka jongi badai hangne bang ngisngau kutlat ha ke jing ka jongi barnya kuak banong bahakani kapor kementa batu kan mau utrai hapdeng kata ka eriong tu kan mau utrai hapdeng ki por ki bapis ngau kutlat tu kan mau utrai hapdeng ki jingpang system ki bapimat hak jing im unong rai sem uong jingpang mensem jingpang bampong kin sem jingkot hujisu jing system perthai harukom kin her hakerteng ujisu balak ban penjajah ya ke eriong ka bakrau ula aru ya ban penkhia ya ka jingpang system ka bakrau lada pikot utrai daka dodot badaka mensem ka jongpi kasiti ujakop kalang ke basau ke dikot ke bapra ke ong tuan hajani ublay tu unwan hajani api kisanran habaki shapting ya ke eriong kilej ban khot yu ujisu namar kitip batang ujisu ubala ban penjajai ya ke eriong kumta mengiru ngidai ya ke ban don ya ke jingat ban khot karpat ba ujisu ulak ban penkhia ya kanu ka jingpang ka jingstam ka bakrau bat dai hangta baka eriong jong ka jingpang jingstam kan jano na ka jing im ka jongi bat kabanta ka balai kalong ki jingdu jingkermen ha ka jing im ka jongi habangi keren sapang ka jingdu jingkermen ki don sibon ki jingdu jingkermen ki bawan kup ka eriong ha ka jing im ka jongi habangi pai ha ka jing im kup king kun samla ki madru ia ka jingdu jingkermen ha ka jing im ka jongki habaki persyang ban wat ya ki kam ki jam ki du jingkermen habaki yo ia ka jinglong jingman jong ka sunsar ka khadar ka bano siliang Kiduk jingkermen nak menta kalawe ka jongki da engan pendap ialah kaying kesem la syai la sisngi da engan yarap ya ki kimi ki kepa kibayale sistem met ban mensim tang ban yo jing nang jing start ki khun ki ti karne ka deke eriong ka bawan bat ki phalo ya ka jinget jongki khun samla ki kisemru ki mat ya ka jingdu ka jingkermen haba ka kemi bar ki khun ki ti ki yo i ba ukpa jutip ying tip sem jutip ya ka baha ka miat jongki khun ki ti ka kemi kadu jingkermen haba ka kit ka bak marwai naka benta ban baha ka ying kesem ukparu udu jingkermen haba uyo i baka kemi kamnang ban burom yala ukpa Dekani ka eriong kebawan ban leng shop ya ka ying kesem keba penlong ya ki ying kesem bakin jot kin pra ki kimiki keparu ki du jingkermen ha baki yo iya ki kun ki ti kim tip syu ya ka akor ke burom jong ka ying kesem ha baka eriong kawan ban ki phalo lembak ki jing e bun ki ying kesem ki ngam jalop namar ki klet ban pai sha ublay ya ka ying ka jong ki lapen kentang sha ublay hanre uboman uyo ban sensar ya kata ka ying kesem kini baro dai namar baki ying kesem ki jongi ki klet ya ka ban khot karpat sha ublay ha baki sem ya ki jing e ki dai ban khot ya ublay ba unwan ban yale ya kata ka eriong ka bawan ban penklumar ya ka ying kesem ka jongi omdon kanu ka bomla hakmat ublay hanrai dai mangi ki ba artatin ya ka jing don ka jong ublay uji su la dep kular yangi da ka ba uong haka gospel kat ku umat hayos kalang ka bakat kandai karikot ka ba arpun reu da ki breu kata ka bomla hanrai da ublay ki e baro kilong ki bala kumta kani ka jing selok hakani ka step ka bamta ka penken mau yangi bakumba uji su udon rekat barki sunran ban penjajai ya ke eriong uji su undon rekat ru bat ngi ban penjajai ya ke jing e ha ka jing im ka jongi ublay ubadon rekat bat udabet bernyelek persya yu ugolayat undon rekat ru bat ngi ha ga bangi yalek persya ya ke jing e ha ka jing im ka jongi ngat scam bo ublay un kar khu ya ka jing selok na ka keten ki ublay tungnya pelat ublay ha ka jing duai
Ko blay ko paju ya beneng ngisngo ya kaban aingu ya meken ko try jisu bamila don kan lembar ke jim ka jongi lam ke sngi ke por ke belina baro bar kum joro in ko try lamba jogan ka step ka bamta haka bamila ai bang ini ya kalat ken ko try jisu ya ka bangin yo ya kaban puson ya ka ketin ka jong meken ko try jisu ka ba pen kan mau yang iken ko try jisu bangin khot kerpat ya meken ko try jisu ha bawar kanu kanu ka eriong haka jim ka jongi ken ko try jisu ha bawar kanu kanu ka jing haka jim ka jongi ken ko try jisu gim day ya kaban shifting gim day ya kaban tatin hakaji im kajogi kin kutra isu ndrai try arab engi kin kutra isu bar hikai engi kin kutra isu bangin pet ya meken kutra isu bangin kan mau ya meken kutra isu ba me mendor ka lembar kin im kajongi ba meken kutra isu men penjai-jai kin kutra ya kata ka eryang ba men penjai-jai kin kutra ya kata ka jing kin kutra isu ki bawan hakaji im kajongi kin kutra isu ya rab engi kin kutra bangin am syap ting kin kutra ya ki dik jing kin kutra isu ki bawan leng syap hakaji im kajongi kin kutra isu ndrai bangin syap ting tang ya meken kutra isu balong ublay halor ki e barok kan ko tra isu kum tangi doa kamar ka jombe kan ko tra isu ba mendor ka lebar ki sngi ki porik bang sa barok kan ko tra isu imla yak ban tip e ban jah ka im ka jongi kan ko tra isu ndai tra yarap bengi kan ko tra isu bangin la ek ban shani askam tang hame bangin la ek ban bangin scam tang hame kan ko tra isu sunga ma me kan ko tra jing doa jongi le ba kan ka por kum ta hakar tang ikris ngi doa mta pan amen